Kesengi keba arspa haga kerteng wow kun mesti muku amen. Kutra Jisu pensele ingi dok mesti muku jongme ke gospel ket kumu Yohanes kalenong keba spau. Ngai thu ya kejing sisa ubri ubam rung hapo kasem na kejing lang kasem lang brot na kejing kang henrei na kawai pat kalenti ulong unong tu bat unong luti. Ubri ubarung na kejing kang ulong unong syarai jungkilang brot. Unong ab jingkang uple u kilang brot kisha ngap ika ketien jung u haba ukhot yala kilang brot da keteng but uyalam ki shabar onda uyalam ki shabar yala ki jong uya yakhmat jungki ba kilang brot ki buat ya u namar kisngau thu ya kasur jung u kin ombut ya omander hendrai kin phet em penban namar kim sung thu ya kasur ketien jung u Jisu lai thu haki yakani ka farsi Henry Kim Sung Thu ya keba ulah keren haki. Kumta Jisu ulah ong biang. Ngai thu api ya kajing sisa. Ngalong kajing kang jong ke sem lang brot. Ki weipat baro ki palawan haswa junga kilong kidong tu ba kinong luti. Henry kilang brot kim sa skor iki. Ngalong kajing kang. Jar bawan rung danga online im. Unwan rung ba unmi sabar ba unyo bam haki daulang ni. Unong tu uwan tang bantu ban penyap ban penduk. Ngalawan bakindup yo ya kajing im ke bapura. Ngalong unong ap lang brot babha ukloy ban yap na ku benta kilang brot. Unong bela ba umde unong ap lang brot bat umlong utrai jeng kilang brot u no eki bat uphat yap haba u i bawan usuri. Kumta usuri ukunrup kilang brot bat upen sapret eki. Unong bela uphat yap namar ba ulong tang unong bela bat saliai kilang brot. Ngalong unong ap lang brot babha. Kumba ukpa itu yanga bar nga itu ya ukpa kumtaru nga itu ela kilang brot bar kiru ki itu yanga bar nga kloy ban yap na ku benta jongki don sa ki weipat kilang brot ki badai ki jonga hanrei ki bam don hakani ka sem lang brot ya kiru nga dei ban wan yalam kin sha skor ka sur jonga bar kin sakla long ka wei ka kenhon hapo wei unong sarai ukpa u yanga na banga IT yala ka jing im bangundup yo biang yaka Omdon bashim ya kajing im nanga nga IT ya ka da kamon la jong. Nga don hok ban pai ka ba nga don boru pan yo biang ya ka. Kani ka hukum banglayo na ukpa junga. Lami biang kajing ya pat ya pedeng kiju na kabenta kini iki ketien. Buon na ki kilaya ong usong suoj uking kli bali pia sengap ya u. Sakwe pat kila ong ubriu bosong suoj un kren kumni. Kumnu uksuoj ulak ban mi imat biang ya kimat lak. Lapoi kapor kaniam korkom ke jingpen kentang ha Jerusalem. Kalalong kapor mentelang. Ujisu laya na katingkong jong Usalamon ha ka temple haba kiju kilailum saudong jong uba kilaong. Hadu lanu men penling a ingi. Tukran syai. Medei mo umesaya. Ujisu la jebab. Ngalala ya tu epi Henry pimtere satia ban nget yanga. Kikam bangale da kabor ukpa jonga kisaki yanga. Henry pim nget namar ba pimlong kilang brot jonga. Kilang brot jonga kisah skor ke ketien jonga. Nga itu eki bat keyboard yanga. Nga eki kajing imbam cukun bat kin om yap. On om don oban la ban kenset eki nanga. Ukpa oba a eki hanga ukam krau ban ya baro bat om don obala ban kni no yeki na ukpa. Ukpa bat manga ngialong kawai. Ti kiju kilai kharma ban tame u. Ujisu la ong ngalapen happy bun ki kam babhan ukpa jonga. Nak benta kanu na kini ki kam pito ban lan thamau yanga. Kiju kila jebab keliang. Ngimlam thamau ya mi nak benta ke kam babha. Henry nambar pemikiran ben blay. Melong tang ubriu Henry me penlong blay ya ladi. Ujisu la jebab la tho ka an jong pi. Ba ublay ula ong pilong ki blay. Ublay ula khot blay ya kitu ki briu ha ki ba ula ai ka bor ka kubor jong u bat ka jing tho kamla ban bakla. Di sepang jonga ya uba ukpa ula jit ula pa sekaperthai kumno pila ban ong banga kren ben blay namar banga ong banga long ukun jong blay ladang amle eki kam jong ukpa jonga wat ngai kenya nga Henry ladang ale wat lada pimtre ban ngai yanga to ngai eki kam kumta pintip klam jing arta tien shu ba ukpa udon hanga ban manga ha ukpa sasiwat kila thap ban kem ya u Henry ula lek no na kikti jongki Jisu lalik pai biang sesiliang kawa Jordan. Sya kejaka ba Yohanes ula penbaptis ba ula sa hangta. Bun kilaiwan sya u ba kilai ong. Yohanes umpen idak
umpun kidak kisin hendrei baro kat kaba ula ong sepang uni ubriu kalalong kaba sisya tibun kibriu hangta kilangai hau ka gospel jong try ka jingero yami ku Chris ni poi mentah kalanong basipau bar kalanong basipau ngi iya kawi ka dur kaba ujisu upun sepang lade ka dur kaba sengau tenat hadu kata-kata lani ka jinglong jong kaba sengau tenat hadu kata-kata kata kadai unang ap lang brot babha unang ap lang brot babha ni puli ka sam kaba arpulai u David urai ong nong ap junga ulong utrai rungan duna kata ya ublei utrai la thau kum unang ap lang brot ubayalam lenti yengi uba pentia yengi hakido lang ni ke bajar ngam ubayalam yengi syarut ki wa basngam uba penkesan yengi hakmat jukinong syun jengi ubay ai jing job yengi uni ude ublei ka kerting jung ublei unang ap lang brot ha kasam ke ba arpulai but yakani mentala penpura da ka jingwan jung Jisu Jisu menta ukam yaladi ba mau ude uta unang ap lang brot babha mau ude uta unang ap lang brot babha uba long ka jingkhang ban na ka ba la ban rung sha ka jing em uba lawan ban IT yala ka jing em na ka benta jong kilang brot jong unong bela namar ba ude jong unong bela un pet henry unong ap lang brot babha namar ba ude utrai ukloi wat ban yap na ka benta la kilang brot kani ka de ka jing ong jong Jisu ngalong unong ap lang brot babha ong yalade ha ka dukat ka ba sipau unong tu wan tang ban tu ban penyap ban pendu ngala wan ba pindup yo ka jing em bapura uni unong ap lang brot babha jungi utrai jing Jisu Christ wan ban ai ngi om dei tang ka jing em ka ba sipor om dei tang wan ban thia ja thai ngi hakila dolang ni ne harut ka wa basngam henrei ukwa ban ai ngi ka jing em ka bapura nang ni na perthei shadu ka jing em bam jukut ka jing em bapura bangin da pura da bangin long pura ha ke baro khoi kilyang baro kham tam ha ka jing em jungi kadai ka jing adai jungi bar ublei ni long pura ha kata ka sandur ka ba ublei udan na ka benta jungi ka ka sandur ka ba ublei ulabu yang a bade phi ha ni ka slapar thai ngin long pura la da mangi ngila ban pendap ya kata ka sandur ka ba ublei ulabu na ka benta jungi ha Jisu la dangi sno ha Jisu ni yo ya ka jing pendap ya kata ka sandur jong upa na ka benta jungi ni long pura ha ke baro Jisu benta udai unong ap lang brot babha na ka benta jungi iwei pewe te ukhot wearing iwei pewe ru mangin lek phai sha kum kino kum kita kilang brot ban shania kani ka de ka wi ka dur ka ba ni yo i baro bor ha ka jing tho ba khoi ha ka jutang ba thmai ni yo i ha ka ni ka benta jung gospel yones ber kum juru ha ka nuksa jung Jisu ba wa phang kalang brot ka bala ja ba ki khandai li ban i wat ka wi pat kata ngi ka gospel ka kum Lukas kalonang bakhatsan kani ka de ka dur jong ka jinglong jong ublei bat ka jinglong jong i wei pe wei shu hakani ka jingkam jong Jisu yaladi kum onong ap lang brot babha kalong ru kam ka jing penrem ya lani ka jing bishar ka jing penrem ya kinong yalam jong ki pat ba Israel bun sien ki pat ba ki sha yalam bakla ha ki de namar ba kinong yalam ki ya kalanti ka bakla ha ka kitab jong Ezekiel nong thu lupa dekat balai nong balai pesau yo sngo ba ublei ukran penram persya kinong aplang brot lane kinong sensar jong kipai ba Israel uong ba mapi pilong kum kinong aplang brot ngalabu evi mensarai kilang brot henry ka jaka ba pin besai kilang brot pila pun sengat pen ban nilade pi pen yap kilang brot ru pim pikir na kum kilang brot henry pi pen sengat pen ban nilade ublei ukular ru sakane ko jing kular om dei tang ba penram ki na kum ta ka jing bakla jong ki lena kum ta ka jing bam sunyo jong ki ka kamram re pen uong ru ja kane ba ublei hi unsawan unsapha ya utaw no aplang brot na kum ta jong ki pa jong ba Jisu menta upendap ya kata ba ong dei ma ka nyuta unong aplang brot babha hadin katang ibang ya kajinga kajinga ya tengku lene kajinga tainia apreng Jisu barki ju kini kinong yalam ki ju ki bawan so Jisu ban kli hadu lanu men penling ai ngi hachu batai shai se medain em umisaya hendre Jisu juba nama bale ukwa ban peni ki bakin sngotu ya kadak kasin ke bama u peni kai ke ba Jisu juba ong ba ki kam ba mangangale ki de ben kedol lenti anga kikam ba mga ngale nak daka bor jong ukpa kini ki pensisya ba mga ukpa ngialong kawai
ba manga ngawan na ukpa ba ukpai ula pha enga ki jua ba ki osngo ini kintin kilas ngomong ngiu I hakani kalau nong bas pho arsin kata ka benta ba maki kilas thmu ban kem u Jisu kilas thmu ban thamau u henrei u Jisu ulat naki ba kawai ka bo Jisu kli ong ba nakabenta kanu ke kamba bha ba manga pen pau phi ba phim thmu ban thamau nga maki ki khlamla ande ki ong bang ngilen thamau yo mi omla benta ka kamba bha henrei nama ba milong tong ubriu me penyaring kat ela de ba ublei dak ba me khot ya ublei ukpa jumi nak ta kadaw hakani ke jing mudui jungki ngi syamba maki ki sngo thu e ki kentien jong Jisu ba u Jisu u ong sisha ba ma u dei ukhun ba sisha jong ublei marwai ba ma u dei kpa sisha ya ublei nak ta kadaw ki thumu ban penyap u nak ta kadaw ki thumu ban lan thamau u namar ki sngo thu shai ya ki kentien jong u Jisu ba u Jisu u kamela de ba u long ukhun jong ublei Omdon jing arta tien em kadukhat balai pho bo sultanat ba ong manga berukpa ngialong kawai manga berukpa ngialong kawai kani ka ba Jisu wan ban pen I sangi I wei wei sa kani ka ba Jisu wan ban pen I sangi I wei wei ba kani ka lenong ka ba sipau ka kut haki arbanta don kibriu ki ba khamtre ban ngai hu ki ba kwa ban tre ban ngai hu henrei don paderu kibriu ki bala ngai hu don kibriu ki bala ngai hu don kibriu ki bam tre ban pun ngai hu ki tu bam tre ban ngai ki kwa ban ban yap hu henrei don ru pade kibriu ki bala ngai ha u Jisu na ka banta ki dak ki chen ki kam ba ma u la le ngi de ha kanu ka kun hon kala bandong ko men ko para ba e ba mangi I wei ngi la pedang ngi ka jinget ho ngi la yo baptisma ngi la long ki kristan ka wei ki jingkeli pade ngi ka de gane hatu mangi nginget sishan em au Jisu hatu mangi ngiyo I sishan em ya kata ka jing kdo lenti jong Jisu ya ka lenti jong ka jing em hatu manga rapi ngi klo sishan em ban IT ya la de ha u Jisu na ka benta ka ne ka jinget jungi hatu mangi ngi klo ni em ban bat scam ya kini ki kitien jong Jisu ha ka jing em jungi hatu mangi ngi em ne em na ka benta jong Jisu hatu mangingi long na em kum kita kilang brot kiba sngap ya kasur jong Jisu kiba buat ya uni nong ap long brot ba bha bala phai la ka jing em na ka benta jingi ni yo le si mangi la long kum ba ong ha kitab Isaiah nong basan phulai lukat ban reu ngi baro ngi la long kum kilang lang brot ngi la ya sakma la ka jong em ni don nong ap long brot ba bha tu ngin buat ya uni nong ap long brot ba bha nginam phai sakadiang sakamon ngin buat ya u bedak ba ko ngo ya ka tien zu bedak ba em ya ka tien ka ba ma u la pan pau hangi I wei pe wei ni pa ni ka ne ka jing ai ba ma u un ri kan dong ya ka jing em jang ap jang phi en ya ro ya Jesus Christ jinom la jinom amen wa bne to ai ba ka jing ai ka ba mela ai ngi ha u khun jong mi u Jesus Christ u men jungi ba ka ding zo ka jing ai ka la pan raham ki do no jungi do mun sim ba khun kin kir siu biam hangi ya ka jing kan ba ka khu na menta ka jing wan ka hima jome to ai ba ka jing ai jome kan pen kalai ngi shakinong bet sambai bam ju tha jong ka gospel to ai ba ki sambai kin pen kalai ko long brio man brio na shapo ba ya ka jing tha baro a ka jing kmil ti ba tikna ya ka beneng ba thamai ba ka pathai ba thamai ha ba andala job ya ka bo jong ka snio ka burom jong mi kan ting shan chabam jukut to ai ba ka jing ai jong ka jubilee kan kar siu biam hangi kipen grim jong ka jing kermen ya ka jing thrang na kan ta ki spa beneng to ai ba ka ni ka jing ai kan pen sapriang ka jing kemen ba ka jing sok jong nong pen em jungi cha satla ka pathai chami ublei jungi ubala ka khu junam kan long ka burom bar ka jing ro shi junam amen kudono utam Jisu tesin ai kamariang rap jingi kristan tu duai na ta jingi